Chief Executive Member ka Khasil Autonomous District Council ba Titus W Khan uloong ba ka Sarkar India klade bersyumunjur baik ya ka kaifot pen baik kaput hapning ki artli ki jela Meghalaya bat Assam. Dak ba kado ba ki artli ki jela ki lai kren sani ba lor kin riu tli ki jaka kaput bala kado badan ka jinge kanan uloong ba ka Sarkar India kade ban menjur baik ya ka ba kala simrai bat omdei ban pen slam da kumni kumtai. UCEM uloong baka konsil keladon yak menta ka bakrau hakaban penbiang bat IT yaki kot kisla pensisa jaka kat kum ki hima saki regional committee penbai kaput kecela wat hadu ba wei menteri sarkar uloong baka kaipot jaka konsil kalong ke jingirap ka bakrau ba ha ka juga por ba titos uloong ru baka konsil hi halor kane kamat kayang nungrem halo kiput hima kat kum ka United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council siajak naispa sanpuar kani ka mat ka ba laslam kaba nakaliang jong kini ki artli ki sorkar kimpat samla ya kaban penbej aduk menta ngi song tenat bahagawe kaliang bakani ka sorkar ka menta kala simkhia ban initiate naka benta ban wanra no ya ka jingya bej yo put usam padengka khamtam padengka Assam bat ka Meghalaya te nakaliang jong ka council ngi nakapor sa kapor ngi Ukraine ni kani bat ngi julum ru ya ki jingtip naki hima ki jungi ki bahap hapo uput usam jong ka district council haka jinge de bat ki kot ki slang ki jaka ki puta ki map bakum ta ter pan pensisya ya ka jing ya kam lani ya ka jing ya pensyai halo ka jinge dei bat uput usam te kai ka role jongi ka district council pat pi ka stan ka jongi ka long very clear ba uput usam jong ka jela udai ban lei kat kum uput usam jong ki hima kum mangala Ukraine ba ka state kadang wan hau khandai spa nyu fuar ka district council ngilayo ya ka United Khasi Jaintia Autonomous District Council nado khandai spa san fuar ka notification ka bayade bat kani ka jing ai yo put usam jong ka United Jaintia Hills ngaso ka tai ka de ban long ka we naki ground banyak keren halor kajing ya penbej put bej sam maladang ya keren ya put jong nyu fuar ki babun ki jaka ki jungingin laj tata kada ngaso ba ka put ka sam hi gede ban long kat kum ki map lani ka history jong ki put ki sam jong ki hima kasi jungi tata kada ka nongrem bang ya keren nakabantau put usam hi lada kalong nakaliang ka sorkaru kahaban base kahaban pensyong nongrem ha ka notification jong ka khat khandai spasan fuar ngan situ epi ba ngilano yo senyang babun ha ka jing dei bat ka jing ai jungi ya ki kot ki slide ya ki documents bat ngan ya tu epi ba nalor ba ngila contribute ha ki regional committee nakaliang jungi ka council ya ki kot ki slide ya ki map ki nuki documents ki biadai pan scam ya ka jing ya keren ka penbej put ngila airu ya ka we ka brief report ka jongi na thai flai I ka balar ben kat ni ka bangi ai ka sarkar but we na ki menteri wong yang apa de don bok ngiyo e ka kot na kaliang ka jong pi ngiyo e to ka report na kaliang ka jong pi kalong sisa ka jing ya rap ya ka sarkar kitu ki komiti jong ki district ngidon tenre ha ka regional committee ka bamut ka jong ka state level baka sarkar Assam tingim dan kadon ga jing sengau ya kata tang ba ka syong pada sarkar namar balik sikim saudon kam yang iban don lang pia ka jing sengau ga jonga ka sarkar India ka shudai bai ban manjur ya ka ka baki artli ki sarkar ki le manjur nasuk bakan nomde bandon da kumwei pan kanu no jing penkelane banda up ya kata ka jing ubat benya san jong kalang jong ka sarkar India
Rengaso hi haba artli ini ki sorkar. Kila ia menjur. Tengok kababiang hi kalong ba kan syu menjur bet. Kan syu penskam bet. Ya ka kaba ka kini ki artli sorkar kila ia bet. Ngampat dayo i bahaya ke report. Denre si itang haki kor kubor. Tengah soba kanu nu kajing pen bet. Kan dei ke babiang tang ba nginum dei bandan kajing du nong na kaliang kajungi.